College pun fibro te kane kade nam ta kitu ki ban lek to exam SSCGT hapo Jorhat te ki ban lek ki ban date to exam ar pho pratarik mo la don nap nang jung pi ki bom pat yo kali pi kwa ban lek te sa join ka link ka WhatsApp group ngan bu hapo description te sa join te nang don ka bos nta la dap live boss te don kaman pendap saya ke bos ke basau te don nap nang jung pi ki bom pat yo ane ki bom pat yo join ki group ki bom pat yo jing tip kwa ban lek te sa join kloi ke group sa siu ka bai kali pat ngan ilek kat bala ban yo mo habmi la shai mo habmi la shai jan mit lai baje na shillong te ka exam kan dei ar phu pratarik mi ar nyo poisete ar phu pratarik te ki badai la shai ki badai exam ki la da mi mene ka we ka bos ki khamduna ka badai ar nyo tarik te ka bar phu pra bar khnai khambun te select kloi sa join yak WhatsApp group la phim pat yo ban join markibun ki ba message te kane ngla shna karki hi te select yak ta ka blon kam kulis bun